U Bah Lambor Malniang ha ryngkat bad ka Meghalaya School of Martial Arts ka la pynlong ïa ka jingpynkup burom ïa ki khynnah ïalehkai kiba na ka constituency jong ka 22 Nongkrem constituency kaba la jop ïa ka jingïalehkai kiba pher bapher mynta ka sngi ka 16 tarik u Kyllalyngkot kaba la long hapoh ka ïing skul Basic School Madanrting. Ha kane ka sngi la wan ban ïadon ryngkat da u Bah Lambor Malniang, MLA ka Nongkrem constituency kum u kongsan, u Bah Donbok Kharkongor, Rangbah Dong Block B, Kong Kharmolong, Vice President Seng Longkmie Madanrting, Kong Priti Kharpyngrop, President Sports and Cultural Club Madanrting, Kong Rimiti Kharkongor, Seng Longkmie Laitkor, Kong Anita Nongkhlaw, President Seng Longkmie Madanrting. Ha kane ka jingïalang la pynkup burom ïa ki 13 ngut ki khynnah ïalehkai kiba la jop takma, kiba la wan ban ïashim bynta ha ka jingïalehkai jong ki lympung kiba la long ha ka ri bad shabar ri, kumjuh ruh kiba dei na Nongkrem constituency. Gold medal i ïoh. Ïoh ar tylli u silver medal. Ka thong jong nga kaba ha khmat ka long nga dei uwei na ki briew, ngam tip nga ong ïa lade, ïoh kiwei ki kham lah ïa nga ngam tip. Hynrei nga shu kwah ong ïa phi ba nga dei uwei uba ïeit bha ïa ki khynnah kiba rit, kynmaw bha ïa kata. Nga ïeit bha ïa ki khun samla. Bad dei kata kaba la pynlong ïa nga ba ha kine ki san tylli ki snem kiba nga ïaid lynti, ngam ju pynduh ïa ki award kiba pher bapher ba ngan ai sha ki samla pule kiba wan bha shakhmat, shai phi ïa bna baroh. Nga ai ïa ki prize kiba pher bapher ïa ki samla kiba don ha ki bynta jong ki sports kiba pher bapher. Nga kyrshan, nga ïarap, nga don ryngkat bad ki. Bad kajuh mynta ka sngi nga ïoh ban wan hangne ban ai ïa kane ka khusnam na ka bynta jong phi. Bad kan long ka burom ïa ka ïing namar kane kan sah junom la junom. Bad haba ki wan ki briew kin peit kin ong phi ïoh nangno, kin ong phi ïoh na u MLA. Katno nga sngewtynnat ma nga. Nga tharai ki kmie ki kpa ruh kin sngew lang kumta.